Menta kasi kalay po itirek ujumang arhajang arpsan uba Renington Lingdo Tongkar uba DUMLA jang United Democratic Party UDP na mau kerwan ula pelai pai pa yagi skim bat ki project paper ki blapoi hado Arklur Sanpaulang mau kerwat constituency lingba ka Special Rural Works Program SRWP jong usnam arhaja arpsan ha ka jingalang bala pelong ha office rekam jong UDP ha mau kerwan Southwest Kasil District kenang ban pentikana baya ka pisa pat ba lingba ka tay ka scheme la pelat ha ka ba shit ba shai klem kanu ka jingburi sheki nongyo jingmentoy da ka ba ulabu kerteng yang baro ki jai scheme bat kum juru ya ki kerteng jong ki nongyo jingmentoy na ka benta ki scheme pat ba ha ka flex ka ba ula pen pau pat ba ki scheme ki kentup ya ka jingshna ya ki multi-purpose hall ki kamera class jong ki school ki mana ni lekai ki lentiyat kejat ki pung di ki pankhana nakabenta ki school ka check dam ki surang ka jingkia ki jaka bus ki jaka yengkali ka wei ka kali ket nongpang mat kum juru ki scheme shimat shapalat 1000 ngut ki brio shiman so kum kadak yo ting plat pan ba no ke ambulans ka ski yo ban khap Bandio direct ki individual ngidon tang kanduna mentau sunan kadau kolong nama ba kejinya ai jingmut dikni girong ba ban ya kam ai no kambon mensuang ela sam si hajar si pau hajar si yeng kam tam ya ka rep karyang mentang ela hap ela perkiu se ka kharsan hajar nanta kadon ru ko we ke skim ke bangim simdam mensuang ai video yosngau ngila kule bakum ba arspa andru prangut idon ketaka housing repair te yakanir ngila ai ka kamhe kumba arpo hajar sin te dei na ta kadau ba ka number ka jingbon jong kiru sibat menta kaladuna na kaliang jong ki nega housing kumba arspa andru pra ba repair ngila yapan ai ba na kaliang jong ki ban laitu mene di sekretari PDA na kaliang jong ki ban yo ekatin kinong kumba arspa ngut ai ba na kaliang ki ban yo ia kaban penbahai ka rep karyang ban perkiu ka rep karyang ni ai khatsan hajar wei kumba nrius pa arngut ai bat ho kidon kendiat kini ki bagi ai katkum ke jingwan ni kenduk nam ta ki misteri kumba shiphongut ai nang ta ya kini ki machine kini ki sewing machine ki machine su janjro kidon kini ki baron sok machine su janjro ni ai kumba shiphongut ai te total menta sunam ka poi kumba shi hajar khandai phongut ai kini ki bayo direct reusimat bet kaba pio agregat scheme SRWP nalor juga di organisation kumalai po arteli nalor juga di tiar katuk ne ke bagi pembiang kumang oi ki suki ki tiar set tertiu ke bagi bu hangne bari ke bagi ai hakapor ke film kam nalor kita tindai direct kidon kumbashi hajar khandai phomot ai ki ban yo baik ka direct ki reusimat hakaba pio ke jing mentoy kini scheme ke ba ngilayo ban pelat menta hakaba kidon kini ki details hakane ka banar hakaba pio i ki keteng ki judge scheme ngimlang pengiam do kala jerong pelat tang peniang ne yeng ngim syuk la dangi thok detail seluruh berkhot te ngilala ngila persang ban lek ka bala ban long detail ha ka ba phi ki ba te so tho ya kini scheme ha ka bagi yo ban ai sa phi ki ba te na kaliang jongi ngila persang na ka force for ban wan ra ki scheme ke fair nei ngisngap ru ikajing ai jingmut jo kini orang ba ka ba kili ai jingmut na ka force sa ki ki scheme ke bangin pentreka kadon ka idea ka thamai ka bangko ban share phi para ka jing tip jong video ru ba kadon ka jing ajing mut ko bon ki rong ba bangin le no ka we ka scheme hadin ju ka jing yo ka jing jar ju ka jing wat ka portalan kam tam ha ka talang ka balade kala de ka talang ka ba tam ban yo te ki pa ba ki rong ba ki ajing mut nga kala de bangin pek no ya ka scheme ban penti pung haki jaka haki snong haka jaka ka bangidon ka jaka ka babiang kabati kenapa bakanung du bak telang berliur